Gidan hangni haka jingdoran kat ka kyntang ka jongo mensim ba khod jongo belai. Song haka to ka jaka haka jingdoran kat jongo try. Haka ba sok haka ba palai mensim. Namaru try udan ban kreni ka khubor. Ka kerteng jongo ka khubor ka long. Hallelujah. U Shakri ka jaka kyntang ka Tabernakl ka ba shisha. Hebrew lenang bapra ki dikhat ningkong bad baar. Ti syafang kini ki yaki bang kren ka ba kongsan kalong kane. Ngidon urang ba leng do kat uta. Ubala syong syakakti kamon ka ket uba krautam hagi beneng. U Shakri ka jaka kentang bat kata ka Tabernakl ka ba shisha ya ka ba utrai ula penieng ubreo. Unong tho syaki Hebrew utho egane ka shiti swa ka jing penjot ya ganong ba Jerusalem ya ganong ba Jerusalem ba ka temple la penjot usnem nyopo edi daw Titus urang ba asipai Rome ukhon jo pat sa Rome uni unong tho utho swa jong kata gapor syaki kirsan Hebrew ki balak senang arto tiene ka jinget hujra Jesu namar ka jingi kai niam kibatan kiba penar tatien yaki kat ban pai dia no naga jinget hautra Jesu Christ but dan preng juki ki mat ga jing sa pen shitam dan preng juki ki la pai dia dan preng juki ki dan naga lempi jong ka jing pai dia no naga jinget ngadan banong sapi kiba snap ini ka khubor ha preng ka pertai ka persang ban pen artatien ni ka jilong belai jong utra Jesu Christ ban penihar kerdan ya utra Jesu Christ utra Jesu Christ naga shiti shike Hebrew ngiyui baulong hajrong ulong kham hajrong khli bani ki angel ulong kham khli hajrong bani yo Moses ulong kham khli hajrong bani ki rikrao jinget jongga jutang berim ulong kham khli hajrong hallelujah ban ya ka jing Shakri lingdo jong Aaron Jesu Christ ulang khama jrong hallelujah ban ya ka Tabernakl laniki yang kentang jong ga jutang ga berem hallelujah unong tho syaki Hebrew upen bau Jesu Christ o de rang ba lingdo jong ga jutang ka batumai hallelujah ulingdo ubawan nagarang ka order jong Melchizedek wayu Melchizedek dan kemi don kapa ongunong tho siki bro ulawan mipau hawa Abraham tadi ka jing job thma jong Abraham ka jing pelat im yaulat uni la ong bodu lingdo jong ubalai ubah khli tam Melchizedek kemerus im juga hak bala angru yu bodus im juga salem lenus im juga jingsok udeiru uling do jong ublay unong raisam aka missionik sam shispa shipo uyetho song Messiah ubanwan nagarang ka order ka position jong Melchizedek hallelujah uni Melchizedek ubat iki arli ki kerdan uri usiem baudeiru ulengdo haga jutang geberim usiem uya le usiem ulengdo udei ulengdo usiem umla banrung syakajing Shakri lengdo lemdi ulengdo syakajing Shakri siem usaya umut bantare rumah kajing Shakri lengdo ungat akajing bitar raga jang obalai Henry uni Melchizedek hallelujah udeus iem ba udeiru ulengdo ujisu wan nagarang ka orda arjong Melchizedek baru Abram uitho ba uni ulengdo jong obalai ba khli tam bar kum ka jing itho yoni rikhra ubalawan ban ker khuyo ulawalam ne ba shipho unong tho shike Hebrew le nag bhinyo uri Shakri jong obalai
Ubat sotho eka bakin jaman siyem. Simla rai rem. Ya wa Abraham. Namar bo uitho eka jing krau jo Melchizedek. Simla rai rem. Ya uni wa Abraham. Ubalawalam eka ba shipau. Sha. Melchizedek. Swa bakani. Ka jinghikai kan rong ka jikai jo Moses ka jwalam eka ba shipau. Kabalong. Kadak jo ka jing itho. Baga jing khu kawan na utrai. Ni walam eka ba shipau sha oblay. Hallelujah. Long balakar kui ke kerteng jong utrai. Jesus Christ uwan nagarang jong Melchizedek. Larang itho eka jing krau jong lingdo jong oblay. Usim juga Salem. Usim juga hak. Itho lingdo usim. Hallelujah. Ubalong ketelong jong ke jingker ku ngin Shakri yo. Ngin mani yo. Ngin Shakri deka walam eka jing ai ke basipau ke jing aingo sa utrai. Hakalenong ka pra ka ong ti sapang kini ki ya ka bangi keren ka ba kongsan gani ngidon rang ba leng do kat uta ubawan nagarang ka order jong Melchizedek ubala song sa ka ktikamon ka ket uba krautam hakibeneng haka holy of holies ka jaka kyntang ka rang ba leng do aron ujirong sisin ka shisnem undan jaka song balim dan jaga song namar gajing Shakri lingdo jaga jutang geberim kampat pura kampat lep pura kadi tangka serngio kadi tangka dur ke kopi ngidon orang ba lingdo kat uta ubala song seka ketika mon ke ket uba krautam hakibeneng balai uni orang ba lingdo abawan ka rang jong Melchizedek ula syong haka ketika mon ka ket ka bakrau tam haki beneng jo bakrau te beneng namar ula dep kam kan usin shu unong tho sig Hebrew pen i ba uni urang ba leng do aga jutang batumai udi so kres ula syong haka ketika mon jo balai uri Shakri ga jaka kyntang bar kata ka Tabernakl ka ba shisha ya ga ba utra ula penieng omubrio nginepet ini ke Tabernakl haka jutang ke berim la peniyang yaka kidan ki perda nasyagaman bersyagadiang nasyadien bana syakmat kadan ke jingkhang bandrung akini ke KUT-APPHIRA kadan kaduan renong haka bala juknya hangta nangta kadan ke dabor tama nanda gidan jingkhang perda kirishat bala peniang nanda kadon ka jaka bakentang hakani ka jaka ka bakentang kadon kading peniang syarak menora kadon ka miit jong upupen i kadon ka duan ksiar jong ka jing ubi tang hangta nanda ka basan kadon ka perda reben shalender ka perda reben don ka jaka bakentang tam holy of holies hangta ka don ka senduk ka jutang hapo ka senduk ka jutang don ki mauling kenyap balat kho do blay hallelujah la thep hangne don ukyuk siar bala thep eka mana don u dingdo ju aron uba la shulut la po hallelujah nangta hakani ke jaka shisin shisnem urang ba aling do ulet ban pendep eke tu Shakri eke haga singi jonga jing penya sok ban pendep eke jing kenya habala de pura ban penyeng eke Tabernakl la pen kentang dan ke buram jong trai baga jing don bala pen pao jong balai haga dur urison o mesti ding men mir kawan syong haga dekat Tabernakl baru belai uong haga kitab Exodus nanuan bania shem bat me nakan ika senduk ke jutang ke badon haga jaka ke bakentang tam hallelujah haga dekat Tabernakl jong ke jutang ke berim kawan ke serni ke dur ke kupi jong ke Tabernakl ke babeneng la bani ihang ne Yautra Jesus Christ aka Tabernakl kene ka kerdop bandrung syaka Tabernakl syaka pelau ka kren yau Jesu ubalong ka dor
ka jingkang. Hallelujah. Chongki lang brat. Jisu ngalong ka jingkang. Kani ka duan. Renong ka kreni ka jing bishar. Ka kreni ka ding pana. Ka bau Jisu Kristus ula yap. La kenya ka ding pana. Kumbala kentiu. Do Moses yo sen renong ha ka riklau ka renong. Jong ka jing bishar kum tala kentiu. Jisu Kristus balong lang kenya. Nama ka pop jang abat jong fi. Hallelujah. Kani ka dabor tama. Ha ka bagi lingdo siya bandrung siya ka jaka ka bagi kyntang. Ki tet kti hang ne. Kano ka kenjay yet hang ne. Siya bagi rung. Ka kren. Ya ka juan jong Jisu ban sat. Ya ka gejap jika sunran. Hallelujah. Hallelujah. Jacob uang tet no elaki kti pi ki ba pop. Wan hajan yo balai ten lagi kiti shabingin rung shaka jaka ka bakuat yangin ya lingba ka jing plana ki pop jungi ka daily confession ka jing plana ki pop jungi bengin yo site pen kuat bengin yo rung ban Shakri haka jaka ka bakuat. Hallelujah. Haka ni ka jaka ka bakuat dan ka ding pani yang syarak ka dur jong Jisu Kristus bolong ka jing syai jong ka portray. Kalau ka dur jong men sembok hod jong belairu. Hallelujah. Ka mi jong pupen i hakaba kirun ki pupen i bala bo ki lingdo ki bujuli tumai man negasni bagi babru nenu pupen i. Hallelujah. Ka jing besar kum ki lingdo ka jong utrai Jisu Kristus uang along kupu jong ka jing im. Hallelujah. Yo anesen rulai busan nangta kani ka altar of incense, golden altar of incense ka duan ksiar jong ka jing tang jing ubi ka dur jong ka jing duai ka jing sai. Hallelujah. Jisu udan ka ketika mon joble uya ya sai unong rai samo aban penyeng ka jing duai jonga kum ka jing ubi tang la jan mi long bala kerku ya ka kardeng jong utrai kani ka perdarben ka pani khlat ka jaga ba khot ba ka kyntang tam Jisu Kristus unang thoi ki bru si pho khana ar pho wang. Hallelujah. Ka jishulod ban net shaka jaka kyntang ling ba ka jingka ka ka met jong utrai ubala yap ka ding phana ka khlemat bo Jisu ang lapende ka jingka ka temple jingka ka perdarben la pli wang ban pli ka limpi ka bathmai. Hallelujah. Jisu ulang ka vil ka bola yap ban pli ya ka linti ka bathmai na kam ta janga ba chwi lapende ban pli ka linti ka bathmai ka kentin ka ban riu ka ding phana lapende ban pli ka linti ka bathmai na kam ta jangi wan sha ka khet jong blailing ba tra Jisu oh nangta halendat kan ka perdar ben don kani ka ark of covenant ka senduk ka jutang. Hallelujah. Ha ka senduk ka jutang ka jaga jong ka jingdon jong utrai hapo hang ne don ki arligi maho. Hallelujah. Ka don ka jingtap isen ay hang ne oh hallelujah mercy seat. Hallelujah. Jisu luan pli ka linti ka batumai baraga jing shlur mentang ila aban let ka ket juga jinga ye kani ka kamera ka dur juga ket juga jinga ye ka ark of covenant hakaban ki kirup ki batap hang ne ka mercy seat ka dur jungka ket juga jinga ye hakabar ka jing shlur ngila aban rung menta ongi Hebrew sao kan re wan ka jing shlur shaka ket juga jinga ye ka mercy seat ka dur juga ket jinga ye ngila aban yo ka jing isnai ka jinga ye ban yarap hakipor ka badan kam hapo hangne o dan ki maulik kniap utra ka ban toy ki an ki hukum haki maulik kniap ka danu janga ba jibi wan hajan jublay ubli tho yiki an ki kiba tumai ka dono janga ba jong pi. Hallelujah. Hang ne don ru ka mana besar na ka mana ukpu jong ka jing em ubalang utra Jesu uding do jong aran uba shilut uba po ba say so kala dan ka jing persyayu aran o ki sngobo de tang aran ba de ban longling do ki bishni ki we ki rang ba no ngilam ki jat u blay la bitar wang jit na preng bi wan ra mar we ding do bo aka Tabernakl sapait la shayu dingdu uban pro uban shulut uban seiso uban shulut pro seiso uta udu dingdu jong ubri uban ajit shaka kam lengdo udingdu jong aran uba pro uba shulut uba peni ka jing jit jong try ka ministry bo try la jit kan shulut kan pro kan seiso. Hallelujah. Pin seiso haka jing doran kar ka jong utrai rung shaka jaka ka bakentang ling baga snam ka jong utrai Jesu Christ rang ba ling do
jong ka jutang ka batumai ula pli ka linti ka batumai bau ni orang ba lengdo uri Shakri jo ka jaka ka kyntang ka Tabernakl ka shisha ya ka utrai ula penieng om ubreo utrai Jesus Christ ula penieng ya ka Tabernakl ka shisha la ban yui ya utrai Jesus Christ akan ka Tabernakl ka dur jaga New Testament church ka balang ka jutang ka batumai ka balang ka New Tabernakl ka batumai hallelujah Hebrew kandai lenong khot ka ba khatway hadu bas khat sao henreu Chris haba ulawan long urang ba lengdo kita ki ba khamba ki ban sawan da ka Tabernakl ka ba kham krau ba ka ba kham janai hallelujah kene ka Tabernakl kene ka ba kham krau ka ba kham janai ka bam shimla thao da ki kti kata galong om na ka jong na ka prthai hallelujah lemni da ka snam ki balang bat ki khon masi henrei da snam junguhi ulai rong tang si sen shaga jaka kyntang habola yo ega jing siu spa bam jukut namala da snam ki balang bar ki masi kertong bagada pe kamasilut bala senrek ya kita ya ke bala pentengit ka penkhut shaga jing penkhut ya ka do da kan notam ka snamu Chris ubado man sem bam jukut ula aingo ila di khrem jingdona how blay kan pen khot ya ga je tip lem jong pi na ga jing le ba ya ya ga ban Shakri yo blay ba im kinong mari blay ga jutang ba rim ba kiwan ban Shakri kay ba jam ka jing tip lem jongki ni ganong mani kadang sa ha ga jing pen rem namar mal na ga snem kya ban wan ra jing knya namar ga snam ji ki marat kamla ban sat ban berkhoi ki pop ka shutap atonement kamut kobar tu kobar kasutap kasnam jiki marat kamla ban penjanai kinong mani belai haka jutang kabarim kamla ban penjanai kadang kajing sorem kadang kajing kenma ki pop henry ke jutang ga batumai leng baga snamu Jesus Christ kan penkut ia ga jetep lem jonga ba jabi na jingle ba yap ya ga ban Shakri yo blay uba im hallelujah try Jesus Christ uri rang ba leng do joga jutang ga bathmai la paniang ya ka Tabernakl ga bathmai bangin Shakri khlem jing pen rem Sipholen nong Hebrew khat khanai ter na markata ko prabanget abangi don ka jing slur ka ban le shakata ka jaka kyntang daga snam ka jong Jesus Christ rung shaka holy of holies ka jaka ka kyntang tam shaka jingdan ka jong try kum ke lingdo juga jutang ka bathumai namar ka snam ka jong Jesus ka la sat ka la pen kho jangi bangila ban rung kum ke lingdo shaka jaka ka kyntang tam hallelujah daga lenti ka bola pen kyntang na kamta jongi ka lenti ka bathmai ba ka ba im ka lenti shaga jaka ka ba kyntang tam ka lenti ka bathmai ka ba im ling ba ka daga jingka kata ka long ka met ju ka bola yap la pen wet you nam ta jonga ba bila pli ya ka ni ka perdar ben ling ba ka met jong try bola yap u bola pendep bara bangi don uling do ba khrau halor ka yeng ka jong oblay ka Tabernakl ka ba thamai tungina wan hajan daga donut ka ba shisha ka baningkong wan hajan daga donut ka ba shisha haga jing sous kem haga jinget wan daga donut ka ba shisha shaga jaka ka ba kyntang haga jing sous kem ba jong ka jinget bla senret igi donut jingi naga jia tep lem ba sni baro bala sait iki met jira ko ga bakoi wan daga jing sous kem juga jinget kabar tu nginya bat scam ga jing pla juga jing kermen bat scam ga jing pla juga jing kermen jangi ba anam pen ki so la no wat do jing kermen Shakri utrai ga ba jing kermen ka jing pla juga jing kermen ngi don ga jing kermen ga ba im ga living hope hallelujah kabalai tu nginya perkhat bani pen ki parlo ia ga je i bat ga jingle baba nginya perkhat bani pen ki parlo ia ga je ba ga jingle baba
Kabasa klem de ino eka jia senglang. Jongi kumbalong kerukom jigi. Wat ino eka jia senglang. Haka Tabernakl ka jong utrai. Wat ino eka jia senglang. Haka Tabernakl ka jong utrai. Kumbalong kerukom kiwe. Hanregi dagabai kentu perlok khamtam. Habang yu i baga singi utrai. Kala nangjan. Kat banginang yu i baga singi utrai. Kala nangjan. Wat ino eka jia senglang. Kum gid khot jaga Tabernakl ka yeng ka jong utrai. Ka Tabernakl ka ba Tumai, ka Tabernakl ka ba kham khrao, ka Tabernakl ka ba kinja beneng. Hallelujah. Long bala kerku ya ke kerteng ka jong utrai. Hallelujah. Ha ka shiti ka beneng kong ka jong apostol Paul ba tho shike benget ha ka balang korin lenong ka ba lai. Wong kumni ka de khat ka ba khandai namar ngia long gi be trailer baru blai. Pialong ka lingkha ublai ba ga jingtai ublai. Upo wala li ban sengi ka nongrim ban tei ka yeng ka jong blai dan segiwe ki ban pan sniu ka jing tei da ka ba seng nongrim segiwe ki nongrim na lor diki ministry ki ba itana ipu ipi ng hadu kata han rei wa apostol Paul ong sa tenju ye ka jing trei jong wei po ngati kumurang ba nong tei basta ngala daga jingai e butra ula ai ngala sengi ka nongrim u Chris ulong mausiang nongrim jong ka jing tei ka bathmai ka jieng ka bathmai ka habitation ka jong balai ka bathmai thot khan re wang phi phim tip ba philong ka yeng song balai kani kam de ka Ukraine ki simet hem Ukraine ka kanhon jong ki bangai haka balang korin ki bawan bania lumlang kum ki mau ba im ban te ka yeng song jong balai hato phi phim tip ba philong ka yeng song jong balai philong ka habitation of God ka sanctuary ka jong balai ka Tabernakl ka jong balai bakani ka kantin ka yeng Song ublay na kaktin gerik naos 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 kamut Holy of Holies hatu pimtip ba pilong ka naos ka jong blay ka Holy of Holies ka jaka song ka ba kyntang ka habitation ka jong blay ka dwelling place ka jong blay ka Tabernakl ka jong blay ka bomdan perda jingka asu ka jaka ka ba kyntang tam bar bomon same jong blay song sa apo jong fi lada ununun penjat er ka yung song jong blay ka habitation jong blay ka naos ka jong blay ya utaken yu blay un sa penjat na madon kibawan na korin ban pensniyo gating try mission jongo Paul ban taste nakanong rimbo Paul atay ban pensniyo dor gating try ga jongo blay hado bigi bangay ki ong nga jongo Paul nga jong Apollos nga jong kumta terter la pharia ka met jongo Chris hang ne korin Lara ununu un penjot er ga yung song joblay ya habitation joblay ka na os ka joblay ya ka balang ka joblay ya ka Tabernakl ka joblay ya utaken yung blay sa penjot namar kata ka yung song joblay kalong ka ba KUT kare ka Holy of Holies ka balong mapiken kani ka Tabernakl ka ba khamkhra ka ba khamba ka ba khamjanai lisurang ba lang do nagarang jongbel kasadek Udah usim juga salem, usim juga jingso, usim juga hok, udah urang ba leng do, jongan ka jutang ka bathmai. Ngidi ke leng do, kibi Shakri, hakani ka Tabernakl. Tungin ahai ka jing Shakri ka ban pansobha yotrai. Daka buram ba ka jing ting buram, ka jing Shakri juga jero, ka jimani ka jing duai, ka jing aingo, ka jing ai, ka bangwalam, ka ba shipho ka jing aingo, haka jing ka jong utrai, kan kiyo kum ka jing ubi thang la jami, haka khet ka jong balai. Long balakerku ya ke kerteng ka jong utrai la pendep ka kentin ka ban reo ka ding pala ban pali ka linti ka bathmai bangila ban rung sa ka Holy of Holies hallelujah mdan perdar bensho mdan jibade khlatsho yang ina Shakri utrai kum ke lengdo jong ka jutang ka bathmai Hallelujah. Kurabas. Kadang kajing penslek kajong man simakot. Kadang kajing penslek jong man simakot. Shakri utrai. Su ringkat bagajing penrem. Kajia tiplem. Kabala. Penkot. Kajia tiplem. Kabamdan jing penrem su. Hallelujah. Ban Shakri. Yo blay. Uba im. Hallelujah. Long balakanti ke karteng kajong utrai. Oh hallelujah. Man simakot jong blay. Hebrew kanay lanong kabakanay. Hallelujah. Kini ginong Shakri blay ka jutang gabarim. Ka jitip lem jong kini ginong mani kampat janai. Hanrei ka jutang gabatumai. Ngi ba Shakri blay ka jutang gabatumai ni ka Tabernakl gabatumai. Dan jimpan remso. Hallelujah. Bala senret igida ono jengin na ka jitip lem basnihom. Dan please pipidan ka guilt ka jitip lem jobi ka konsubi ka snow rem. Namar ki pop bapila le. Aka jim jong pi.
Wan le baga snam ka jong Jesus Christ. Ka snam ka jong Jesus kan sat kan pen kot ya pi. Ka snam u Jesus kan sat kan pen kot yanga bat ya pi klem ka jing pen mi snam. Anam dan jing ma onga ktien jo try. Without the shedding of blood there is no remission of sin. Klem jing pen mi snam dan jing ma. Anam dan jing pen san klem ka jing pen mi snam u Jesus Christ. Kadang ka jing pen san ka bamot ling baga snam u try. Kadang ka jing siu spa ling baga snam. Kadang ka jing ma, kadang ka jing pen kot. Kadang ka jing ka atonement, ka jing kenya penyesok la penyesok ipi baru play. Kadang ka jing pen kentang, kadang ka jing job. Ki job nak maki u syaitan unang mudui nama ka snam jong kholang berat. Dina kata kata apostol Petrus uang. Ka snam jong Jisu kari ka precious blood. Ka snam, ka ba kordor, ka snam, ka ba kentang. Hallelujah. Long bala kerku ling ba ka snam. Jangan rung, syaka holy of holies. Hallelujah. Ka jaka ba kentang tam ka naos. Ngin Shakri oblay. Shakri utray ko ka jaka. Haka jingdaran kat uman sema khod jong oblay. Long bala kerku ka kertang jimenga ayu ime pa nga kerku. Ya baro. Kibi asoy ko khuba dan ki bampat kalabamot kin nget no haga gospel jo tra Jesus Christ. Kin wan syaka jong balay le magasna mo Jesus. Ka jing penrem kan let no. Ka jing penkesan da kasna mo Jesus. Ka jing tim ka jing yap kan kin riano. Ka jing sarem sa job kan let no. Pinyo jing job da kasna ka jong tra Jesus Christ u Yeshua Hamashiach. Berasle jong balay nga kerkui pi baro. Amen.